Khublei paidbah, mynta ka dei ka 29 tarik jong u bnai July. Bad haduh mynta sngi dang ap ïa ka jumai ka jong u shooting. Bad ha kajuh ka por nga kwah ban kren kyllum ruh ïa u Bantei ruh, ïa u Bantei Potanet. Namar ba kito arngut dei ki la pyndonkam bakla palat ïa ka Baibl, ki la pyndonkam bakla palat ïa ka kyrteng jong U Blei ruh. Ka Baibl ka dei ka ktien, ka dei ka kot kaba ai jingkyrmen, kaba ai jingkyrkhu ïa ngi ki paidbah, ym dei re ban shah pyntieng, ban shah pynsmiej. Bad kawei nga kwah ban ong ïa u Bantei bad ïa u pastor, ban ong pastor la shu khlem rain leh. Ban ong pastor ïa kito ki arngut dei, you are a disgrace ïa ka Christian community. Me shu ïa shna narbeit, me shu ïa, nom no, me shu ïa monetize beit ïa kato ka jingbalan jong me sha. Bad nga kwah ban ong kawei, lada me ïohi ïa ka jingithuhpaw, lada me ïohi, lada me ïa prophesize, lada me mad ïa ka jingphohsniew, lane maybe, lane me ïoh withdrawal. Ngam tip what kind of withdrawal. Tangba ïoh me ïoh withdrawal ïa kita ki prophecies jong me sha re, keep it to yourself. Nai ïathuh re ngi, nai ïathuh ngi, nai ïathuh ngi paidbah. Ngi thait. Long lait noh tang kito ki blang. Lait noh kito ki blang ïong jong me sha me. Hynrei ma ngi ba dei ki real, ma ngi ba dei ki real langbrot, ngi te ngim leh ramta. Bad sa kawei nga kwah ong ïa u Bantei, me wat ju pyndonkam kulmar re ïa ki jingrwai jong ki balang press. Li, don't misuse. Nai leh jakor re, nai leh stand up comedy ei re ïa ki jingrwai press. Namar ba it doesn't look good. Li, but ngan ong kumno ïa u Bantei, u Bantei li te, me ong kumno, me ong ba ka pyrthei kan wai 2028. Me li mem tur Bantei, ka jingim jong me ka la wai la slem te me, tangba mem sngewthuh re. Sngewthuh, jingim jong me li ka la wai la slem ba, tangba me haduh mynta mem pat sngewthuh re. Li, te sa kawei ruh, wat ju beiñ than ïa ki balang, ïa ki balang kiwei. Namar ki ngeit beit u juh U Blei li. Wat ju ong re tuk tak, tuk tak, tuk tak, daiñ daiñ ei, wat ju ong re kito. Me la dei, me, ha ki sngi khadduh ba ki ong ki Khrist lamler, la dei me ba shooting nga tharai. You both, both of you dei will be the worst antichrist at the end of days la. Li, peit, ym ju don ba nud ban kren ïa me sha, me sngew ïa banang, me sngew tough ha. U